Kino yalamat gitu khot kah nyau tribute council Maulai Circle da kajing thmu ban thuat iki bari ki ba la ban rung tu Meghalaya na kajing khandra mender jong ka sarkar Assam kilalet jurep iki Nongbylla Khuborjylla ha kijing trei jong ka skul ba Nehu ha shing mau kunro ha ka khandai tarik nai lar ka Nehu kadang te yeng lai jaka ha campus jong ka ha shing mau kunro ha ka ni kajing jurep kino yalam ke HYC kilalap sangut ki Khuborjylla ki bamdon ki kot kisla bat lai ngut kilayo jingbet ban trei hanong po ri bhoi district ya kita sangut lapano syaki jaka bakiwan bad iki langut lapano syanongpo Ini bomdon lagi di badan gila mentren lagi ni bomdon. Ini tentang tadi kikot jeng jahan uden jahan oh pasti इधर का बनाया हाँ इधर का बनाया